Kani ko on India Radio Shillong ka kubor man puli di kasan lijana kimat bakongsan jong ka kubor. Khot sngobha menteri rang badu Narendra Modi ye kipat ba ban pensngau ye la kijing angnut bat kijing ajungmut na kamang tengka jong ka sarkar pedeng. Yo ajung toy palat praklur kilong ying jong kinong rem hakari na ka skim PM Kisan. Bat la syai kasi on sedang kelempung ile ka behe du hakari ka Khelo India Youth Games ke balai ha Guwahati. On wani simenta kumban Rio Jarsang sepangut kinong ile kai. Ki kubor ki bapnya. Ha kajing persang ban penrong ye kiri pat ba bakin yo hi daladi kijing tim ha ka beide ba kajing dawa ba kajing angnut ke jongki na kamang tengka ke ban wan jong ko sarkar pedeng u menteri rang ba do kari u Narendra Modi u la khot sung bhai ki pat ba bakin a ye kijing ai jing mun bat kijing pin i ye kijing so thu ki jongki Modi ulaong baka mang tengka jong ko sarkar pedeng kayeng na kabenta kijing angnut bat kijing kimi lenti jong ki sispa laipo klurngut kinong India bat kathau ye kelenti jong ka jingkieu ha ka roi kaman jong kari India Modi ula khot sung bahai yi pat nong song snong kari ban pen pau ye la kijing sngo leng ba ka mygov.in Ka Menteri Pelatengka Jong Sarkar ka Nirmala Sitharaman keladep ban penong ye kilempung ye pli jingmun haswa ka dorban mang tengka ka banwan bat ki benta paper ki bakunthop ru ye ki tenat ka kot ka khya puli puthi banking ka tenat penmi boarding ka tenat ka bakmi ye ki jingte jingsina ki tenat penroi nong kendong karep karyang bat ru ki kenhun ki bakmi ye ka yok ka kot bat ki kam karkhana Ya kamang tengka jong ko sarkar pedeng lakmi lenti ba onwan ra ha kata yo ko benengkong jong ubenai banwan palat prak ngan ong diang ketu palat pras pa klur tli kilong ying jong kinong rep kila yo jingtoy na ka PM Kisan scheme ya ka balas dang pan pentri kam ha ubenai rempang manjum snem ha ka ba ka ajing kersan ha ka kamai kaji Ya ka pisa ka belong Rio Jarsang sisnem na kabenta ka wei pakawai kalong yeng haki lisensiu kata 4,000 tengka sisensiu. Katana jong sarkar pedeng ka beri kmi ya ka kamrep kamriang bat jingbit jingbiang jong kipa nong rep ka ong ba palat 10,000 kendai spa lai punyo klur tengka lalak pelat apo ka ni skim kat hadu menta. Ha ka basdang jong ka ni skim ka ajing yarap tang ikinong rep ki berit bat ki beduna ka yok ka kon bat ki bedan ki jaka rep ki berin henry minta ka sarkar kla penyar bat kunthop lut ya baro kilong yen ju kinong rep bat barit bat bahe ka jing yo lapli ya ka lat ka bathamai ha ka ni ka scheme lengba ka PM Kisan web portal ka balong www.pmkisan.gov.in naga farmers corner link Kenang ban pensuk ikinong rep bakin lehi daladi ye ki jing penrung kerteng ni registration bat ban penbet ye ki jing bakla ha ki jing spell dak ya lagi kerteng kat kum ke badan ha ka adhar card ka jongki Menteri berikmi katanat penroi ki jaka khaput jong ko sarkar Meghalaya ubak lak men remboi ula betha iki sipai jong ketenat BSF bat ru iki pulit jong ke jela bakin pet ngor kham kerpang ye ki jaka hasil ter uput ke India bat Bangladesh ha ke jela kani ke jong penmi khubor na umi menteri kalawan hadien ba ki jingja sa thombor jong kinong song ha ki jaka khaput jong ke jela ha kinong luti ki bawan rumbian sa silang uput na Bangladesh kilanang jelai Uba remboy loong baki BSF baki pulit ha ka jela kini benya terelang rengkan da ka jingi sungtu jumut da ka papet ngor kham benya ha ki jaka ki ba khamat kan rei ye ki ba kum kini ki jing sha thombor la ban pen kan mau ba angut ki brio ki la sha thombor dang sen bat sha luti ha ki subanang Bangladesh ki badan da ka kunhun ki ba jule e kini ki kambe an ha silinter ki jaka khaput ha jan ka snong dauki bat ha ka mit sing tho ding balala aru ki nong luti ki la thombor ka we ki tho ha ka ju hi ka thang bat ha ka ni jingja laingut ki bri ki mensaw da ka bakubur ba ki bri ki besong basa ki jaka khaput ki haban mat ye ki jing e ki baharu kom ki be jelle kham tam na ka jing thombor ki nong tu nong luti uba remboi la kuntu ye ki bor pnya district bat ki pulit
baki don kam ban kam perking ha ka jing pet ngor kanang baki bakum kini ki jing ja kirim ja su hadian habut kani ko khubor ka wan shapina ka All India Radio Shillong Satang sisngi dang sa ba ka Khelo India Youth Games ka balai kan sedang ha Guwahati ka Khelo India Youth Games kala pun kre banlong kalumpong yile ka ka hetam hakari ha ka bajan khat ar hajar mut kinungi simenta kinwan ha ka bakum habak ngan ong yang itu habak kran ha ka All India Radio u Chief Executive Officer jongkani kalumpong yile kai u Avinash Joshi u ong bajan 3000 sans pangut ki atlet kini simenta hakani ka kenti ka balong ka jingkhen ka babuntam habai nu jor bat ki arsian baladep jongka Khelo India Youth Games Joshi Long baya arput li ki jat jingile kai on penlong ha Guwahati bat ik jingelang pli on penlong ha ka stadium ka bahe bat lakmi inti babun ba kinong pet kai kinwan ban saki susu Avinash Joshi Long ba ka Channel Star Sports kan pen live la kumuk nuru ya khatwi tli ki jat jingile kai haki prakanta man lakasngi ha ka jingi ki persya kepala jaha GNU ha ka bakat tuk animut ki beriu kila thombori ki samla puli bari kino hikai hepo ki kerpong jong ka ni ka puli ha ka nyu terik minta ubnai ka kenun ki samla puli barem jong ka GNU rengkat bat ki wedi ki samla puli kila pen pau ki jing pendam jor ya ka ni jing ja bat ki penlong ya ka jingi ki persya nun ka singi Hamadan Fire Brigade Shillong ha ka ba kila pensawa jam ya laki sur persya ya ka jingi umsnam ka bala jah ki kerpong jong ka GNU u organizer jong ka ni ka kunhun ya ki Shillong u Gideon Kharkongor u loong ba ka ni ka kunhun ka penpau ya ka jing sosi halor ka ka bala jah GNU naka daw ba kani ka jaka puli kalong ka bala bananam ha ka jing champang bat ka jing don akor hanrei ka san perthei kam dei ban rung ha ki kerpong jong ka bat kani ka kunhun kala kuntu ya ka sarkar bahkan penlong ya jing toket halor kani ka jing ja ka bala ja ka nyu terik minta ubnai naka daw ba ki ba kum kini ki jing thambor ba ki jing umsnam kilong ki bamla ban priang dalele ru u lampang ka yin robar thau an jo ka Arunachal Pradesh u pasang dorji sona u loong ba ka robar thau an ka persang ban penkut no ki jing pendan kam ki mar plastik ki batang sisien pendan kam ki bala bu jing mai ka mariang saudong saukun bat ha ka jaka jong ki on pendan kam no de ki mar ki bala ban put bat ki bala ban priang da ka mariang habakren ki nom pathai khubor usona ulong ba ka sarkar Arunachal Pradesh kala shimlut ya barok ki lat linti ki bala ban le na ka banta ban pensangi no ya ka jing pendan kam ki mar plastik bamput ha ka jela kum ka jing but din ya ka jing wer ka jong menteri rang ba du kari u Narendra Modi ban penlong ya kari India ka balat na ka jing pendan kam plastik ka jing bun beriu ha Arunachal Pradesh kat kum bala pau na ka jing lum jing ken kat ha ka lai pui tri uno pra jong snam araja khat pra kalong khat nyo point not lai lak mut ya kani le thu ka jubab ka bala ada ka jing tho sha ka dorbar thau an jong ka jela nin ka singi da ka sarkar jela kat kum ka khana samari jong snam araja khat we ka jing don beriu ha Arunachal Pradesh kalong khat lai point pra lai lak mut kat kum ki jing tip na katanat economics and statistics ki don katway point new lakmut ki APST bat san point lai lakmut ki bamde ki APST hak jela ka papom pare district jong jela kadi ka badan bun e kinong song snong ka bapoy R point iwe new lakmut kisipai katanat BSF kila kemya langut ki brio na kawai kalong yeng nin kasngi na kasnong Jayanagar kabadan syakirut nong jong nong ba agar tala jong jela Tripura halor ka jung kno baki don kti ha ka jing khayi be anya ka ksiar ka basong dor jan klur tengka na Bangladesh hadian belayo ikjing tip batikna kisipai jong katanat BSF apo ka jingelam jong ki officer kila kem ya uje hangir Hossain ka kurim badu khun jong u kat bakidang ya khayi ya ka ksiar ka bakia R point R nyon rio kilo ka basong dor khandai pun rio lak tengka bat kinong khayi be an jong kari Bangladesh kat tu gani ka khubor lakut ka balawan shapina ka All India Radio Shillong haga po prabajing ini so pat baga Daily Station na ka mentaki khubor ki banwan naka